Hello guys, mynta ngi ïa wan ne hapoh jail Sohra ma, kane ka jail mynta peit ngan sa pyni ïa phi. Mynta hangne ngi wan peit ïa i Sonam ma namar i la ïa i Sonam hangne hapoh jail Sohra namar i shah san hangne. Na kiwei na phi ki na ki runar ma tang ngan pyni mynta. Te peit ine i dei i Sonam i ba la pynïap. Te i la shah san hangne hapoh Sohra namar ba i la pynïap ïa i lok lade ma. Ïoh ngat kiss biang mynta. Ngat kiss ba phi ma nga rakti di ba nga kham don bynta. Peit i la sa jok eh lade, peit i khlem pynïap. Pynïap Sonam ne. Ka tu, ka tu, ka tu, ka tu. Ba don bynta lang ba Sonam. Ka tu dang rit le, ba pynserai le, ka pynïap. I la lait na jail, i la lait na jail, i la lait na jail ta. Okay ta. Ta, ta ïa. Ta. Ni dei kaba ngi la order jadai hapoh ni ha jail ma. Namar ba la wan pyllait ïa ini. Ïa phi, ïa phi, ïa phi, ïa phi, ïa phi. Ïa nga ruh. Ïa phi, ba kam sukti long saw. Oi. Ïa phi ba la leh runar. Ïa phi ba pynjah lynti ngi mynne.